jongi ublay syam lakular yangi bakalenti ya jongi kan long kabasuk henrei ka jingya lenti ka long kabadap de ki jing'a ka jingya lenti ka long kabadap de ki jingya le ka jingya lenti ka long kabadap de ka jingdom kat syabapai henrei hap deng ki ne ki ai ulakran syai nau yonis pra kalenong khot kabakat aruong bauta ubawan bot nadin jonga om yaj hagabadum hendrai unyo ya kajing syai jong kajing tongin bot yau trai jisu banginam yaj hagajing dum wat hapdeng kene kapertai kabas saudong jongi kadap tang da kajing dum sudah tau belai on yarap bat on bat scam ya kajing ka jonga bat ka jompi bangin nang la ban yais no au na ka wei ka sngi sya ka wei pat ngin ya ia ka ne ka jing ya lenti ka jongi hado ka bakot ngin yang scam ngin yai ne scam ringkat badu trai ubau nong pen jongi Jesus Christ ublai un ker khu ya phi baro ki balayawan sya ka ne ka Bible study ka ne ka met ublayun kerku ya phi ya ka jing yai ne ga jompi banwan ya ka jing terang ga donot jompi ya ka jing sliang ga jompi ublay uyo ya ka donot jompi baru ublain pendapro ya kata ka donot ka batrang ka basliang ublay unda the ga jing kerku banda pilami na ka ne ka Bible study pinlong gibril kibalayo mat ya ka jing kerku pin mi rengkat bat ka ktien ka jong belai ha ka jing ka jong pi tengin ya no syaprang ngin ya sedang ya kene ka wei ka subjek ka bathamai ka subjek ka ba ublai ulabo ha ka do not jonga haba ngala perkat ngala puson bat penkre saka ei pat de ka bangandang ai ha pedeng jongi bangin ya keren bangin ya puson kene ka Bible study bat kata ka subjek ka ba ublai ula ai kalong syapang ka jing paiden tongin ya keren ya kata ka jing paiden pi kane kalong kawai ni ki subjek ki bakrau lane kalong kawai ni ki subjek ki bangi hap ban ya keren ngangait badai ublay bayo i ya ka jing don kam ka jonga bat ka jongpi bangi don kam ban yo ya ka jing bam baken jaman sem ngidon kam ban yo ya ka jing hikai ha ka baya dei bat ka ne ka benta hoj sisin perkat ngim ngau kwa ban ya keren lane ban pej watang ban yo i ya ka ne ka kentien ka jing paiden ro iternat nei kam iternat ban yo i ka ne ka kentien paiden lane ka jing paiden kalong gabadon kam bangin ya keren ya ka tongin tho aswa ya ka jing lamprang tho ang to jing lamprang ka jing lamprang gong gomne ka jing paiden kalong ka wei ne ki subjek ki badon kam ka jing paiden kalong ka wei na ki subjek ki ba don kam ba ngide ban ya keren na kapor sya kapor full stop kata kalong ka jing shisha kadika wei ne ki subjek ki badon kam bangide ban ya keren na kapor sya kapor next line kalong ru kabadei bangin yit yalade habangi ya keren ya kene ka subjek next line kalong ru kabadei bangin yit yalade haba
ngia keren haba ngia keren ya kane ka subject full stop to kata kalong ka jing shisha to ngila tho kum to ka jing lam prang ngiong ka jing phaidin kalong ka wei na ki subject ki badon kam bangi dei ban ya keren na kapor syakapor pi bun sin ngia keren tang syapang ki ai ngia keren tang syapang sibun ki ai ki ba ngamla ban jer nang ne henrei ngamut ban ong ba bun sin ngiklet ban ya keren syapang gajing paidin namar kata kadau kalong gabat don kam nakapor syakapor bangin ya keren ya kaneka subject chong gajing paidin kadau kalong da kabangi ya keren ya kaneka subject jong gajing paidin kaya rap yang ngabat ya fi bangin laban yet ya lade yo kumno mangaru ngapaidin ngila tho ru ang to bat ngiong bakalong ru kabadai bangin yet ya lade habangi ya keren ya kaneka subject ngin sanang ya keren syuk ya shibon ki ai ki badon ha kaneka subject syapang gajing paidin tongin ya pule kawai ka dekhot naga bible shiti baning kong korin lenong ba shipau ka dekhot ka bakhat ar upol utho syagi kristan gi badon ha korin shipau khat ar uang kumne naba kumta uta ubamut ba uyeng to un sumar yo un kelon naba kumta uta ubas ngau kumba uklan uta ku ubas ngau kumba ubiang uta ubas ngau kumba usyakri yo ublay uta ubas ngau ba mdon ka ai ka baduna un sumar yalade yo ba kumno un kelon te dei namar kata kadau kalong gabadon kambangin yit yalade habangi ya keren ya kaneka subject chong gajing paidin namar ladang yim yit yalade ngin long kum uta ubrio ubah hapdeng gajing snau klan hapdeng gajing snau bet gajing snau biang hapdeng gajing bom snau don jing duna ai ladang yim yit yalade hakabakum kata kapor ngin kelon klempoi perkat ngin ya keren ngin ya puson ngin keli ngin yit ngin pej ngin kmi yalade ngin de bishar benia yalade bin pabin yo kumno ngi kum snau kum bangi biang ngi kum snau kum bangi klan ngi kum snau kum ba mdon ai kabaduna reyo ba kendit kawan gajing kelon tingin ya point siya main point 1 ka point ka baningkong katu gajing lamprang na kwa ban ai tang kum to kam dadan kam sibon ngin ya point siya main point 1 ka gajing paide dak jingkeli ka kane gajing paide kaba kajumab kaba kadei kata kajing man kriat haga bense kadei kata kajing man kriat haga bense kajing data kajing peja kajing kriat haga mensim kan kata kadai kajing paidin tangin ya pule ya umat hayas arbo sau lenong dekat bakat lai ujisu daladehi ula keren ya kadai kajing shisha arbo sau kat lai
ngamut bandong khat ar phusau khat ar phusau khat ar ka Bible ka ong komne te namar bakapop kan manbon ka jing it ki babon kan man kriat ka jing phaidin namar kata kadai ka jing man kriat no jong ka men sim ka jong breu ban it ya ublay ban syakri ya ublay ban duai ban pai ya ublay ban ruai ya ro ya ublay ban kiu syaka ying bakentang jong ublay ban ya lapro ya ka gospel ka jing penem ai ka jong ublay kan mau ba kita ki ai baro kabamar persya bat kane ka jing kriat kajing man kriat ka mensem kabamar persya bat kane kadai kajing raham mo ubriu ba phaidin lane kajing phaidin kadai kata ka ba ubriu ulad duno ya ka mensem ka ba syirham kat nungot na pedang jongi kibadang don ya ka mensem ka ba syirham Syirham ban duai Syirham ban yaro ban ruai pendon buram ya ublay Syirham ban lech syaki jing yaseng Syirham ban yalap ya ka gospel jong ka jing penem ai ka jong ublay kamen sim ka peluk kamen sim ka kelang da ka ding ka kluj lak gap da ka bor ka jong men sim jong ublay Daya kane bangi ong. Baka Bible ka ong baan penbaptis ya pi da kading. Kata kajing raham ka mensem. Kajing dap ka jong mensem bako jong belay. Kapenlong yo Kristan baon raham. Henry uta uba phaiden uduk no ya kata kajing raham kam don show. Balay hakapor revival haus nem arhajan riu arjar nyau balai bon ki kena bapli ki kena ki kwa ban lej yalap omdei setia baki kwa hi nalade hendrei kala ban long ba kadei gajing pensngau ka ba baklala ne kala ban long gajing pensngau ka ba deiro ki yaklek lang hendrei ka ba mi nakato ka jingkwa jongki kadai namar ka don ka ding ka barham apa jongki kane ka ding ka barham mne ban susyong ban mohon ban susyong kum to anrai kwa ban le chigi jinge seng duai ro sherham ruai ro sherham nang ta mohon tangkum ta kwa ro ban yalap yo jisu namar bakar ham ka mensim anrai ngong biang sa jisin uba phaidin ulat no ya kata kajing raham te kajing phaidin namar kata kade kajing man kriat agamen siam kala ban long ba phismat ba ban le jiaseng kala ban long ba phim ju pep jing yaseng ju pep jing yaseng hanrei kamen sempat kam raham Namar don na preng jongi ngisu don interest ban lek jiaseng. Sus ngau tenat ban lek jiaseng. Henrei kata ka jinglong mensiam kabar hem kam don. Apa jongi? Deye ki bakum kita ba ujisu ong pinwan bat pin ong atrai. Henrei unong ngam jula itu ya pi. Tongin kan mau. Ublay umpet ya ka jingla ajongi hadu kan no ban yakit kam hadu kan no ngila balay jiaseng hadu kan no ngila ban le ya ki ai baro ublay umpet ya ka do not jong abat jong fi kalong nem ka do not ka ba ding jong mensem kayo ban pelu hanga badapi kalam kot syo ti nang tangin ya poi syagababi kajing paiden kajing batai ya kane kajing phaiden kababi ka ongkom ne kadei kajing I no ya kajing it ka baningkom kadei
Kajing I no ya kajing it kaba nengkong kajing paiden kadai kata kaba ubriu u I no ya kajing it kaba nengkong kai kata kajing it kaba nengkong ngangait bangi yatip bat naga bentang gitu ki bom tip kajing it kaba nengkong kadai kata kajing it kabangi it shirham ya ublay kumbaong mana kajing it shirham ya ublay ulang kajing it kaban nengkong ha kajing jongi ulay yo ya kajaka kaban nengkong kaba hakli kaba kordor kaba kerpang tam ha kajing kajongi ngi nengkong ya o henry hadin bakalawan kajing paiden hau tau beriu ulai no ban it ya ujiso ulai no ban it ya ublay ulai no ken ya kata kajing it kabanengkong kalong kumbalong ki Kristan kabalang Efesos habangi pule ha kalenong baar jongki jongka kitab jing penpau lenong kabaar jing penpau lenong kabaar ngien ya pule ka dekot ka basau ka ongkom ne henry ngadon kane ka persya ya pha ko kabalang Efesos ngadon kane ka banga persya ya pha bat kata kalong baphala I no ya ka jing it jompa ka banengkong ko kabalang Efesos kendiat kalong gabadon kam bangin ya pej itu dekat basak nasakmat agak dekat baar utrai Jisu ong ya gabalang lani ya ki Kristan hang taha nong ba Efesos uong nga itu ya ki jingle jongpa ko gabalang Efesos bat ya ka jingle minot bat ya ka jing Yaisha jongpa kadai kabalang gabaminot kadai kabalang gabayaisha lesedon na pedeng jongiro kibaminot ban syakri ublay kibaminot ban pule Bible kibaminot ban lejiaseng nang ta kidai ro kibayaisha bat pamla sya ya kibasneo don na pedeng jongi kibala persyang ban kiarno nagabasneo bat ngilay jit ya kalenti ka baba bat phalatan ju yit ya kita gibaong bagilong gi apostol bat kimlong de la syam yaki kibalam ler phalong kabalang lane pilong ki khon kabalang kibom ju pediang ya kita ki jing hikai ki babakla lane kita kinong hikai lam ler bat padon ke jing Yaisha bat phalasya nagabanta ka kerteng jonga bat pham syam las ngau thayan phalasya shitom shibon ki ai nagabanta ka kerteng jonga nalor ki jingsha shitom hagabapan sacrifice yalade nagabentaban kendo yalade haus lap hagal air ban syakri yanga hoy ki kam ki jam ki jing trei jing ta lade ban ino habadei ban le shigi jing sang la sha shitom shibon ki ai la sacrifice shibon ki ai nalor kata na ki jing keren ben na ki jing sha pen shitom ben ki jing sha shitom ki babon jaj ba phalasya nagabenta ka kerteng jonga henrei uji suong wala kataro ngadon kane ka wei ka ba persya ya pa kita baro gi ba phalale kilong gi ba biang bat ngadas ngau tenat henrei kan ne ka wei nga persya ya pa bat kata kalong ba phala I no ya ka jing I jong pa ka banengkong ko gi Kristan ha Efesos ngayo I ba phila paidin te na ublay namarkan ne ka jing paiden kamdei setia kaba kensan kamdei ka jing ja kaba kendet
Henry ka jing paiden kadai ka jingja kaba shimpor bat kaba yaj suki pasuki jai pa jai kendiat pa kendiat hado ba ubreo un sakelon sendan keram kasdang na ijing syak minus suki sedang na ijing syak minus kendiat hi kila do ya ka jing it benengkong hadin balado ta jing it benengkong tip saka pat kin paiden na ublay tip le se don ro giban nam ngau tanat sho ban syakri ublay don gibom ngau tanat sho ban le se ke jing seng ban duai bat kum ta ter ba hadin nang ta poi sendon syakaperthai namar ka jing paiden kam jujia ha ubreu kensan ubreu uyaj uyeng ubreu utrei ukta ubreu ulet jingeseng ubreu yashim banta ubreu uyeng ban syakri ublay kumbau uju syakri mapi ki bapet pim ito henrei halaga donot marwei ula paiden om yoi kajing paiden katrei napo nengkong katrei napo enda utu ubreu ula kelem tetep balak selamba ula de paiden kalau sedang kalau terai yo la selamba bagatu ka bau kelem kadai ka final stage lane ka moment ka bangila ban yo karisol tenamar kata habangi ya keren ya kajing paiden kadai kata kajing i no ya kajing i ka benengkong kajing kali ka bami menta kalong yano ngiit nengkong tam haga jing jangi taga dega jingkali bat ngihap ban ya thu hok lada keli ya usamla ubadon ya kasamla lane kasamla kabadon ya usamla kibadang ya it syet rahem ha klem artatin lada jubab hok kasamla kan ong wat lada udon ubleiro henrai ban jubab hok ngakam it shibon yo samla ban yo blay lada cuba hok kapapun kapor galong bapen lot bat usamla lane baka samla mangi kibadon hangne kibala he kibala san ya thu hok ya no ngi it nengkong tam haga jing jongi dan na pereng jongi le seng yong mde ya kalok lane ya ulok mde ya kibahayeng basam kita giwan hadin ublay wan hakmat ti yo le se don ka pat lane de kitu kibabit spa kaspa gade ka benengkong tam gade ka jingit benengkong hagi babit spa mo ban thom ya kasang gama ban le thok le syukur lelei bam kelop thom bor nyon benyi ki baduk ki barit baria lada dei hagi babi spa ngamtip ngipat ngidon em kom ya kata le sedon na pereng jongi pat baga jingit benengkong jongi kadei yalade bon na pereng jongi ngingat ngidon ya kata ka jinglong ban pule bible ru la thaj na marba perkhat ya lade la thaj menta na marba la met sabakriat pule bible thia no hato kata mdei ba it ya lade ngila penlong jing it benengkong ya kane kalade nang ta ban duai ro thaj ban lek jing seng lane ban le gamon jong blai bon sin ngi perkhat bet ban pen biang ya kalade ban pen hun ya kalade bakane kalade kalalong jing it benengkong ngila ino yo blai syadin haga bayadei baka jing it ngila kam it yano rayano badai namar kata-kata habangi ya keren ya kena gabenta tongin ya thu hok ya lade ngin nam thok dalade ya lade banong ngate habanga yet ya lade ngalabat ngasyam ngakam it ya kata lane ya uta lane ya kita lane ya ka ai balat ban ya kabanga it yo belai
Lada nga it shisha ya ublay. Lada ublay uday jing it banengkong shisha jonga ngan penlut por kambon bat ublay. Denam. Ngan kok ngoro ya ublay. Lada kasamla. Ai nuk saya kata kamsai. Ka jing it banengkong jongka kadai ya usamla. Wat habakia pet bom yasok na yeng na semro dang hun ban pet ban lej ban sya sitom badu tayu samla ngamut ban ong bakalong gabadai ban le om tan rei kalong tang kenuksa hadu kat no kata ka jing it banengkong kabangidei ban ai syau belai kalong hadu kata balada kadai yang i bangin syak sitom lada kadai yang i bangin du ya ki ai barok namar bangi it palat yo belai kabaha bangin du ya ki ai ban ya kabadu yo belai balada ngin don ya kabakum kata ka jinglong kata ka de ka jingem kristan ka basisha tongin yet ya lade yo balai se kane ka jingit banengkong Haka jaka ban it yo belai. Kala poi no shano reshano. Lada kala long kumta. Tongin kan mau. Bakata kadei kajing paidin. Bat ngiladon haka lis. Jong ginong paidin. Lem dangi kelano. Bat pai syakalenti. Kabadei sajisin. Tangin ya poi saka poin kabasi. Saka ni kawai ka poin ngini ya keren mentagamit. Kajing paidin, kadai kajing lendet no ya ublay, bat pai syaki wei pat ki belay. Kabasi, kadai kajing lendet no ya ublay, bat pai syaki wei pat ki belay. Kajing lendet no yo belay. Bat pai syaki wei pat ki belay. Kata kadei kajing paidin. Hakaba ubriu ne kabriu. Ki lendet no yo belay ubaki syakri. Ki lendet no yo belay uba im yo belay basisha. Bat ki pai syaki wei pat ki belay. Habang pai syaki wei pat ki belay. Kamut tang syaki belai tau. Lane syaki belai Hindu ki belai Muslim bat kiwei. Hendrai haba ong pai syaki wei pat ki belai. Kamut syaka raka Kabaga donot ke jongi. Kala tung sim bat kala penlong belai ya kata. Kumbangi dang syudap bani keren mentang. Haba ngi pule kitab menengkong kisim. Lenong bakhat wei. Ngin ya pule tang ya kadekot kabakhandai. Kitab menengkong kisim lenong bakat wei ngin ya pule dekot bakhandai. Hakan ni lenong bakat wei jong kitab menengkong kisim latho angto ke heading. Kajing mane belai tau Solomon. Bad ginong ya le ya Tongin kan mau ya kan kajing shisha. Bau Solomon kabakot jong kajing kajao. Ulakot kemunong mane belai tau. Pi kadon kawai kajing duna. Ngala ban ong kumta. Hoj ulapan ya kaba daye na ublay. Hendrai kadon ro kajing duna hangta. Haba ublay ulami pau hau Solomon arsin. Bad ublay ula ong yo Solomon pan ka ay ba mekwa bat ngan ayame. Layaro dagi babon kinong keren dagi babon kinong hikai bat ki breu gi bakrau. Bau Solomon syam lapan ya kaspa. Lane syam lapan ya kanam ya kaburam. Hendrai ngitip bau Solomon ulapan ya kajing start mo. Hendrai kata karu kompan jau Solomon ya kajing start. Lada pipule bahaga Bible Solomon wong bangan nang ban bisyar ya uneu lang. Kata dia kajing panco. Ai hanga ya kajing start. Bangan la ban bisyar lane ban sensyar ya uneu lang.
habangalong kumus'im. Kabangamot banong kalong hakajing sisya. Nengkong uladai banong ablay ay hanga kajing start. Ban nengkong ngalak ban sensyar ialah kajing Ngan nang ban yaj bet kat kum gamon bakot jong me. Bad gabaar nang ta kalong. Baleng baka jing kajonga kumus'im. Ubay yaj bet hakmat jong me ablay. Ngan yalam ro yaw neu pait lang hagalenti kababet. Ulah kelet no yalade. Uken mau tang nagabenta utau pait lang ubadon kajingket kli hau kumus'im. Bat bun sin na pedeng jongi habangi duai. Ngi duai ya kata kajing duai banong ablay kan mau kita kan mau kine kan mau ya kitai. Bat bun sin ngaju ong ro ya pi babon na pedeng jongi habangi pule Bible ngi pule na kabenta kiwe ngi klem pule na benta ya lade. Kabangamot banong kalong bahabangi pule Bible ngi pule habangi don program. Don program pule sedang pule Bible. Dan program banyatu kana pule Bible. Balai omdei na benta yalade. Badan program pule Bible jingmot ba enyok ban pule naga benta kiweyem. Lada dei ba pule na benta yalade kamot lada don nem don program ro ngan syem ya ka Bible ngan pule ba ublei udon ban keren ayu yang abangan la ban ya kat kum kaktien jong belai. Kata ka di ka ba pule na benta yalade. Badune Solomon ulafel, bat bon na pedeng chongi ro ngilafel, kumba fel Solomon. Bat kei kabalaja, hadin nang ta kajing Solomon kadap deki kenrom kenram, kajing Solomon kalong kajing kabaklumar haduk kata-kata, badulale shibon kei kibaklumar. Pi hagalenong bakadway tu kadekot bakandai namar kata. Ngipule gitu kikenten bat utrai ulabitar ya Solomon. Namar baga donot jo kalapai no utrai. Ublei jongki Israel ubalapau arsen hao. Solomon ula pai no ublei ubaim. Ula pai syagi belai tau. Namar kita ki tengah ki babon ki baulayok. Kila penpai no ya ka donut Solomon na ublei ubaim bat ula ino ya ublei baim ula pai sigi belai tau bat kumta ula yap kumunong mane belai tau. Habagi pule kitab Jeremiah ar lenong dekat bakat lai ublei uong kumne syapang gajing paidin jong gikon Israel. Nabaki breu jonga kilale ar teli kijing sneu. Kabanengkong galong bakilalen det yanga ka umpok leu ki baim. Bad kabaar galong bat kilasna yalade ki pukri ki bapei ki bomla pensaum. Hi kajing paidin kade kata kajing lendet no ya ublei baim. Kajing pai no nagababot nagabasyakri nagaba pendem ban le ya kamon bakot jong belai. Pai no syalaka jong galenti. Pai no syagalenti jong kapop. Pai no syagalenti jong kapertai. Pai no syagijing sngoba. Pai no syagi belai tau. Pai no syagi ai ke gibatala. Kiba pen sngo sik thang. Yau belai ba id yang abad yafi. Tau belai unker khu yang ina markata. Bangin la ban jet yalade. Lai teli ki point. Hakabaya dei bad kajing pai den. Bad kata yau banwan ngan sa yafi sa ka point kabadi. Ban batai ka kajing pai den. Mentang nyelaya keren kabae kadai kata kajing man kriat haga mensim do no ya kajing shirham ga mensim haba ubriu shirham syo ga mensim kamot utu ubriu ladau ya be kat ba ya be uduai uhe sore rendang kat no ganoro lada ga mensim kamerham utu ubriu ulap haidin
nang ta ka babi ka dei kata ka jing i no ka jing i benengkong lakham i yano rayano palat bane ka ba i yo blai bat ka basi ka dei ka jing landet no yo blai bat pai sheki wei pat ki blai kata ken ka dei ka jing pai den tong ini sange hang to bat ngin saya beteng pat hagane ka tayo ka banuan u blai on kerku yangi ngin mi nagane ka bible study da ka bangin duai da ka bangin pai show blai da ka bangin pan map no blai habangila jingai na o habangila pop ngila kum pai den na o kane kade kamit bangin wan pai show blai kane kade kamit ba phin duai kane kade kamit ba phin pan map na o blai ya ki ei baro ki ba philale persya balandat yo blai tong ini yang lang namar kata ngene duai lang